Keblai pi baro cakatuk khubor jengi ke Don Bosco Media Network. Tingini page kimat kiba kongsan. Kasyong haka jingjie jung upaj ba ban pediang ni ketika AL hack. Mdan show ke jing hangdam Henry satang kijing perking AL hack. Thong ka sarkar ka consultative committee ban pe ki jing e ki papang COVID. Padhadian arbanai nem biang ka di betien hayodo. Tementang ini page ki khubor ki bakambnya. Menteri ka kot ka khia ba AL hack menta ka singiu le thu baki babun ki soy hab jing modi ka jingle jong ka deputy commissioner hakabe dei bat ka jing pinya ya ki covid management committee ha ki dor bar shnong ba pher uba hack habakren ha ki nong thokot khubor hadin ka jing e phliu jing mod bala don lang chief minister laong baki la bandon ka to ka ni ki jing ko ha ka jing trekam da ki covid management committee Mani sarkar nugum ne kum ka report bangiyo dai DC mentar agar review meeting bala panya do honorable chief minister ila keren daga basyai ba babon ba ki breu ki wei kiru ki kini ki covid management committee jo ki darbasna affair makiru ki support ya ga eg jingle jo ki DC ti wei anmot hang hang tai kan ton hi ki ba persya te kata pada ngi pet ni ag jing start jong i ki DC affair jong ga respective district jong ki Menteri ka kot ka khia ulai thu bamenta ka singi ka jingya phliu jingmot ka review meeting bala panya du menteri rang ba konrad ki sangma kala shim karai banum don shu ka jing shak hangdam ka yat ka yeng bat kalit ka wan jong ki pat ba ha ka jela habakran ki nong thokot khubor uba hek ulaong baka e ka bassa mentang kalong bakan sadon tang ki jing perking ki ba kindiat konsol ba ki jing boy ki containment area ulaong ikani barok ka sarkar kala ai bor ha ki deputy commissioner banle ka badon kam kat kom ka jing start ka jongki Kumagalong mentahi kamda syuk ka total lockdown. Mar balasya kali ke movement of vehicle, lasya ban pli ke dukan, lasya ban nya di brio, de kamda syuk ka total lockdown henry ka restriction and containment ya kata la e pat haging start jongki DC jong ke district affair begin pet ya ke banle ya ke berenkam. Till Monday will continue this. Ya kani ka meeting balong spang ka ini containment bagi strategi ila be ya gajing start jong ki DC jong ki district affair bagi sim ya ga noga dry kat kum gajing ibet ke jong ki hapo lagi jong ga district ya gani ka containment and restriction baro kadang continue ye du menta kadang ya ye du menta tang ba ya ga noga decision ke bagi sim nada kila ong ba they will allow the permission for the public vehicle or commercial vehicle whatever decision will take we leave it to the wisdom of the deputy commissioners. Thong ka sarkar daga consultative committee halor ka jing e baki nong pang ke kendo haki hospital shimet namar ka jing ram ka bai hospital. Ya kani ka committee ka sarkar kala thong ki dukhan ki hospital shimet ru banya tai halor ka ni ka jing e baki hospital baki nong pang ke kendo. Ka sarkar kala ai por shitayo ya kani ka consultative committee ban ai daga kai pot. Jing thumu jong ka sarkar galong gumni adien bengilayo ya bun ki jing agba ki ilayo so ya ki jing ong jong ki pai ba ki bun kamdam le ya ki tu ki ba ham duna ka jing yo ki ba thia ha ki private hospital te dai ka da daw ka sarkar ka sim thia alor ki ni ki jing nakda daw ka sakhot ya ki ni ka meeting but ki private run hospital kena begin ya smooth tu kumno bengila ban ai ka jing rap ka khamba ta de da ka daw begin simla ban poi se ka bekut ikjikan mene lai thung no daga wei ka consultative committee apdeng jong ke private hospital baga government banyak perkat namda ka jing bha ka jing bit jing biang jong jurul kam jong pai ba ladap khot daga liang ge DHS MI la khot RCN license daga liang jong sarkar la khot RCN ba daga liang jongaru menchar la khot sistem ye gani ge jige ka bagi si ge dum dei badang khot namta ilai perkat adu git ki por ki bagi pai ba ge gendu ye gani ge ka consultative committee mentang imbansi ban bu no daga gawe consultative committee ke bagian ke member nang tai na po ki private run hospital badang ke liang government banyak perkat ke babahan daga banta ke jing mentoy daga banta ke jing rap ki pai ba jui amde bom pediang kata kena yu ya kani ka review meeting belakot mencuar naga lai hajar gila pengkiu ya kani sumari covid jangan rifu hajar lagi private hospital lu amde bom pediang ke sarkar nang le ki kam ke dapat ki jing kadang boni bami Jika sarkar kemaan kasih ke kot yang ni review meeting, nak banta berje perkat halu kejik jumpai ba awi kendu. Hakabede bakajing IT ka uba hek ulaong bakasyong hakamon jong upat ba.
Henry nakaliang juga sarkar kalale lot kat bala ban pen sngo thu bakane ka jing IT ka dehi nak benta ban pen yo e ka jing ko jing khia jong ki pai ba ulai thu bade nak daw jong ka jing pen sai rat ba jong ka sarkar ba hadu henre pho hajar ngot ki nong song snong jong ka jela henen ka singi kila pediang e ka jing IT ka ulai thu ba ki por ki ba menshwa ka jing wan IT ka jong ki breu kalong kumba ar bat lai hajar ha ka shisni. So the reasons for people are not coming forward for taking the vaccination, it is their individual choice. That is their personal choice of the people only. Now the detail is the choice of the people. If people don't want to come forward to take the vaccination, this is up to them. But we are requesting them. We have made the public awareness. We have requested many times to people to come forward and to take the vaccinations. If you compare with the last week, I'm telling you, day before yesterday, we had about almost 16,000. When before we have only 4,000, 7,000. Now it's just jumped to the 16,000. People are coming to take the vaccine. And they're very confident and encouraged now. And also already motivated them to come forward to take the vaccines. And just see the efforts the government has put in to ensure the safety and protections of the people. And the government have been doing as much as possible to reach out how to get the best quality healthcare services to the people. Wan pai biang kinong shong yo hayodo hadian ar banai baka sarkar kala khang ki breu ban letre lekta ka belas ngi jongki nakadaw ka jing sapriang ukhniang jing pang COVID-19. Haka kat pratering mentau benai jilio ar hajar ar pawai kinong de dukan hayodo kilas dang ya ka kamai kaji hadian baka deputy commissioner jong ka East Khasi Hills district ka kong isawanda lalu kala ai lad ban play ya ka yodo. Habai krench kila patai khubor kinong shong dukan kidap ka jing snow kemen bakila yo biang ban wan pais ki kam ki jam ka khai ka pateng ka jongki bat kila ongru baka yodo ka de ka pliang ja jongki wala duna kinong wan thiru henre kat bakidang la bandi kila yo ban pendap ya ka bam ka di hayeng hasem jongki. Nakalian juga DC kalau penmi ki kendon haki kendiat sengi baki nongshong dukan ki deban IT ka kenang baniada na COVID-19. Badon na pering juki nongshong yo ki baladep ai ketika badon ru ki bampat ai ya ketika. Kong sharp ya ngi ai beli ben ai keburam so pagi ubah benar ma bang ai lat pat menguan kiu hakan ni kayo. Ba ula pelak hiru yang ngi ki kijing pang kijing stam bat ngi kenman skam hi bo beli unang lek ki kampak be kam pelawan pelak yang ngi nak kijing pang akan state Meghalaya jenis. Bagi air keburam ya i menteri ya UCM ya kadus council bagi kesarkar ni air bagi disil ni air keburam nama bagi airat yang ni lah siap sengawi kijing ut jongi ki duk kisuk langba ini wan kiu biang kan kayo. Dia bat dia ba Michelle wan khar MDC jongi ibala ya rapan tempoi ki kot sido IM bat dia siapa ICM. Te berang hap singi benung kong te kadang duna ba mar ki bre babuni ki klempoi perkhat mo bahkan kin ailat ban ple dong ni so komen ki babun ki belayo ple menta ka singi tang ni komen ni ken bela yo rung hayo lada kat ba yo ru kandet kan sa ni songo yo bele buna jerong nang kong do mar ba layo ban yo kajat hayo Amar ba kuman ong bros kata ti nimdon jakaki hiru seno na yeng man bi sabaru kajing perking sudah ti ko kuman ong kimar ni bro ko ing la set kut ha kudam ti minta ken yo tang arsian ta ken ladeng yo arsian ru ni so komen ni kandet mar ba le yu ba mi la yo ban kiyo hayo namare ni te kai jahi ayo mo siya kasan rok hay iyo nakayogi bro sakata ti ay bung kensyo si pia istingka itu ila sulit no hi habang yati jimbam hayang isipun gisti bro kan ti menta ta thali imdoni isu ta ti song kumen kawai tengah song ngaru ngatrai ki wai kumju hi dia kemen lang hi namar bele yu ngilayo aben yu kejat ka jingde tu kumta ken ni chmi lenti bangin de hi ndei kum sabah jong ka yo ki marte ke ai ke bangi don menta ni sei kita hi ban phe thamai te empat don jingmi hiru
Ni kermen kai ka bengi don menta ka bang la de tit ro skata kan niat beken. Da dengi yo kendet ru. Ni song tenat he. Menta ke ni perlok perjor ke bawan ru ni. Yo ong hilong mo. Menta ke ni social distance ni don kami mo. Ni ong dei tang ka jing yarap jong pi. Ni ru ni yo ja yo kha. Ngalada. Menta nglayai ke second dose tang baki kelempat ai. Badagi di Khubor ngila pon syabukut, tak ada bangin syam biang kublai syubon.